Wengno ya ki jing penrem jong ka Israel na ka banta ka thma ha Gaza khun ka kso ong u Abbas ya ka Hamas u presiden jong ka Palestine u Muhammad Abbas man ha ka sibalang u lakhot ya ka kenhun leno ki khun jong ka kso bad u laong ya ka te ka kenhun leno bakan pelaj no ya ki nong syarabor ki babat knang ban penduno ya ka ka ba uong bakade ka daw jong ka Israel ban peteng ya ka thma jong ka ha Gaza ka kam ka ban ningkong ka long ban pensange ya ka thma pendu jaj ha Gaza dei ban pensange ya ka namar daki spangut ki syapniap man kasngi ong u Abbas ha ka jingkran jong u balai phim IT ya ki nong syarabor jong ki nong Amerika habakren ya ka Hamas kum ki khun jong ka kso u presiden jong ka PA u laong ya ka kenhun leno ban pelaj ya kito ki ba phibat bat penkut no ya ka ne ka jing tu khana khang no ya ki jing penrem jong ki ka Israel kan penkut no ya ka u lakhot syu ya ka Hamas ban IT no ya ka jing sensar ya ka Gaza ya ka PA ban IT no ya ki teriale jong ka bat ban long no kum ka seng san perthei ka Hamas ka dei ban IT ya ka jingkit khli ha Gaza ban IT ya ki terele jongka sya ka jingkit khli sya ka Palestine Authority ban penkela sya ka sengsan perthei laong u Abbas ka Hamas kala kentaj ya ki jingkhot hakin ki benai baladep da ka Israel bat ka Amerika ban penhapno ya ki terele jongki u Abbas ula keren ya kane ha ka jingkren ha ka jingpli ya ka jingyalang jong ka PLO Central Council om syam lala mantip lamut ban pelaj ya baro sanpho khnai ngut ki nong syarabor ne tang ya kito ki badon ya ka jinglong nong song snong jong ka US u nong song snong jong ka US Israel u Edan Alexander u dei tang mauhi u nong song snong jong ka ri Amerika u balangej ba udang im ha ka jingsya temrau watla ka Hamas ka badru ya ki medyap jong saungut ki weipat ki nong US u Abbas ula benrap baka dorbar ka kentaj ya ka ka ba ula ong baka de ka jing persyang jong ka Israel ban penduk ja ya ki nong song snong jong ka Gaza na ki ying ki sem jong ki nda ka ba khot ya ka nak ba ka ba thamai kabak kedau ya ka jingsya pen kan re snong jong ki kato kan spa hajar ngut ki nong Palestine ha ka thmalaj luj jong ka Israel house nem khat khandai sau phra ngi kan taj ya kane ka dei ka benta bom la ban pen ya khlat na ka khandau jongi ka ka baja ha Gaza ka jaru hajenin ha man la ki jaka ulaong habak kedau sya ka we ka nong ba jong ka West Bank kabala long ka jaka bala penlong ya ki jingher thma persya ya ki leno da ki sipai IDF bat PA u Abbas ula ai ya ka jingkran jong u ha ka jingelang ha ka nongba Ramala ha West Bank ha ka bala khmilenti ba unjit yu nongmi bujli si benta na ki jing persyang ban jubab ya ki jing artatin jong ka perthei halor ka jingla ban trikam jong ka bor Palestine ha ka por ka bakong san bha na kapenta kan kathan u tei unong yalam jong ka PA ulakan tho men swa ya ka jingher thma jong ka Hamas ya ka Israel ha ka neutrik of the bar arjar arpulai ka ba ula ong bakala aidau ya ka Israel ban penjot ya ka Gaza ka Hamas ka bala yalam ya palat san hajar ngut ki leno ban hier thma ya ka than setei lam mingi jong ka Israel ha ka ba kala penyap ya khat ars pangut ki briu ki babun ki de ki rupai ba bat kala rabor ya ars pa san phuengut ki nong sya rabor